Hak jing sawa ki ketang suloi hak jaga kaput bat ka Pakistan bat ru ke jingjur ke jingkenra ya ki let no ha Kashmir dagi hajar ngot ki brio ki lami ban yale ban weng ya ki dak ki badan hak ki met jongki ka baki shem ki la ban wan ra jingma. Kini gidak ki badan hak met jongki ki dei ki tatu persya ki bakun thop kum ya ki suloi bala tho ban persya ya ka bor senshar jong ka New Delhi ki la yeng lan ban sat ya ki naka met jongki namar ki tieng ya ka jing pen sitam be an jong ki Pulit hadien ka jisha thombor ka ba penyap ya ki nong jongok kai perthai hakani ka tayo ka bala dam. Kini ki beri ki badan ya ki tatu ki la lej ban pha sat Pynkhuid hak jaga suman lesa hak nong ba Srinagar hau basit Bashir kabola haban priang hadu shispa ngot ki beri bat ki ba khambon ki de ki senrang. Kita tu ki bau Bashir o haban Pynkhuid ki dei ki sulai AK-47 hadu ki dak niam Islam kum ubnai bat ubashir ulala ban wengsok ya ki jingtho AK-47 bat ki bakum kita tu na ki kti bat rendang jong palat syajar ngot ki samla da ka bapendon kam ya ka lesa ya ka neule thu ha ka jengkran bat kalat pathai AFP. Ubashir ulaang kani ka sedang hadien ka Pahalgam ka bau yoi ya ka Kiew ha ka jingdon jongki brio ki badan ya ki dak rong crescent ni AK-47 ki bawan rong ban weng no ya ki nakamet jongki ule thu bo we samla ubalawan ha kani ka tayo ringkat ba ka jingtho AK-47 ka dei hadien bagi paralok jong u kila ong ya u ba ka khambha ban weng no ya ka namar ba ka jinglong jingman ka long ka basniu bha bat bon na ki bawan kile thu yu u ya ki khana jongki ba ki sha pendik ya ki Pulit namar ki tatu jongki ki pen I ya ka dak jong ka jingle persya ya ka India noror kita ule thu bola hapru ban thiet ya ka machine thamai ha ka dor kumba shipau lak tingka ka Kashmir ka babun pat ki Muslim kala sha phia padang ka India bat Pakistan nadu ba kila yo jinglai loi na ka jingsan shar jongki pharang house nam khat khandai spa saupo nyo la ban pentep hang ni bagi Pulit ke India kila penmi ya ka poster ban wat ya ki laingot ki brio ki bla sha kano bagi la penlong ya ka ni ka kam thombor ha Kashmir arngot na ki dei ki nong Pakistan bat wei unong India ki baki ong bagi dei ki dekot jong ka kenhon le no Lashkar I Taiba ka badan ha Pakistan ka India ka kenno ya ka Pakistan bat kat ba ka Islamabad ka kentat ya ka nu ka benta ki sipai na kiri bamarjan ki badon ya ki tiar nuclear ki le siat bon sen iwei pan shashi liang ka line of control. पहलगाम में जहाँ तक हम देखेंगे जो वाकया वहाँ पे हुआ तो जो हमारे बुजुर्ग थे जिन्होंने क्रिसेंट बनाया था अपने ये हाथ पे या AK-47 जिन्होंने बनाए थे तो बहुत सारे यूथ्स और सीनियर सिटीजन देखने को मिले वो रिमूव करने आए जो मैंने ये टैटू रिमूवर का इनिशिएटिव उठाया 2022 से क्योंकि जहाँ तक हम देखेंगे कि हमारे इस्लाम में ये प्रोहिबिटेड है तो इस चीज़ को लेके जब मैंने ये स्टार्ट किया तो इसी दौरान जो मैंने देखे AK-47 या नाम लिखते थे या कुछ और बनाते थे तो जब बहुत ही रश बढ़ा तो मैंने देखा या मैंने उनसे बात की कि आप ये रिमूव क्यों करना चाहते हैं। देखिए कल भी एक लड़का मेरे पास आया है जिसको AK-47 बना के था क्योंकि उसको बहुत सारों ने काउंसलिंग की थी दोस्तों ने भी अपने रिश्तेदारों ने भी और घर वालों ने भी कि ये जो अभी आप AK-47 बना के है ये रिमूव करके आओ क्योंकि उनको बताया गया कि अभी जो हालात है वो बहुत नाजुक है बेहतर है इसे हटाया जाए। Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya